Ki pajba ru ich football hakeleng ka perthei mentakla pankre panpej ya ka wei ne ka khon ki ba krautam ha ka ne ka FIFA World Cup mentau snem kata ka khon ha pneng ka France bat ka Sweden ha ka rauf 32 kane kam dei tang ka chila kai kandai ka dei ka chila ban job lane bar song jain no na kalumpung jong ka World Cup tang ka kan hon ka ba job kan jam sakarau 16 kat ba ka kan hon ka barem kan kutno ka chiya linti jong ka ne kalumpung ka France karung sha ka ne ka chiya khon da ka ching kermen ka ba krau kum ka kan hon ka ba julong ka borba ha ka perthei ka don ye ka chila kai ka ba krau ha ki World Cup par kilumpung ki ba he ki pajba jongka ki ngej scam ba ka kan hon kan la ban pen i ya ka chila kai ka ba paka bat ban beteng ya ka chiya linti jongka na kaliang jong ka Sweden ka long ka kan hon ka ba omla ban kensting wala kam de ka kan hon ka ba jusha Jerman ka por kum ka favorites handai bonsen kelapan i ba ka la ban pen kendit ya ki kan hon ki ba klain ka jing yele kai jongka ka syong ha ka chinga trelang ka chinga da ka ba scam bat ka ching penon kam hok ya ki kabu ba ka yo ki riu it football kelas tang mane keren syapang ka ne ka chia khon don ki ba ong ba ka France kan job suk namar ka don ye ki rang lekai ki ba tebet ki we pat ki nge ba ka Sweden kala ban pen kendit da ka ba penon kam ya ka ching long renti bat ka chia khon da ka we ka ching mon ka we na ki banta ki ba kong san tam ha ka ne ka chia khon ka long ka ching lekai ha pran ki midfielder bat ki defender lada ka France kala ban sensyar ki midfield kan don bon ki kabu ban thau ki attack ki ba ma Henry lada ka Sweden kala ban khanglat ki te ki kabu bat ban ya dabha kala ban penlong ye ki khon ka ba e nadu ki minit bestang hadu ka ba khatu ki coach jong baro ar ki kanhon kendon ka banta ka ba krau kar kombo ki players ka cingkela taktik bat ka por ban penrong ki substitute ki la ban kala long ka daw ka ba penjob ne penrem ya ka kanhon na lor kata kacing kersan jong ki pajba stadium kan ai musim sibun ya ki rang lekai haka World Cup bonsen layu i ba kacing perta ba kacing kersan jong kinong pej kalaban penlong ya ki rang lekai pan tresi tom shushu kinong bisar football kelapan pau ba kane kacing khon kalaban long kebacan bha bat kalaru ban poi syak extra time lane wat syak penalty shoot out lada omdon mono balapan tam hadin kendai 4 minit lada ka France ka job kan beteng ya kecil inti syakara of 16 bat kanang jan syaka thong ban ra ai kanam ladu Henry lada ka Sweden ka job kan long ka we ne kicing pen kendit ki ba krautam ha kan ka World Cup bat kan pen kemen sibun ya kino kersan jongka kum ta ki pajba football hakeleng ka perthei ki da ap kmelinti ya kan ka chia khon ka ba songshin atau ke France kan pesisha ya ka bor jongka bat panjam sakmat ne ka Sweden kan thau ya ki history da ka ba penlim ya ka we ne ki kanhon ki ba khlantam ha ka perthei ka jubab kan sapau ona kot kan ne ka chekhon ka ba ki pajba baro ki ap kmilinti da ka mensim ka ba Shirham